ger ya kamadan ban pen kerhu kum telik ting awan ban ger siliang kalum bangan pen pluk wat nom phaidien la da phiat nya ka dei ka klaw wala tan ju na lor ublei wat ju pen mlien than ya ki breu wa phin ling ngo ngawan ban yeng hashwa ban pau dala ka kerteng namar ngala ma tha ki ta ma sayang ki artist baki event ki ong kan tien bas new usai jing long ba phau bu sha ei ama play namar mei bat hei ngam chum len mo ya ka ba mei ngai yo i jingai ling ba ka vision ngan pen im ka competition nga hebat nga hop nga rem nga job ngam ko attention ngam tieng la da phi kan dar na ka yeng ba phi la jum lien ban kan roi yang ngakat no sien utal la yang ban yo sien pi pen lut por bu na ki ei la mi ta ka but ter nang ki wei nga de ki wei na ki wei da nga so la sei nga dang la ka ba shong i mar wei nga dang la ka ba yat ku murit ku muria ban kan ki brio standard mi pe nga long ti ku muriu ta men ki lu ma shong ba yo i jingai la ka chong ka prate yai bu ha kli ki ne kan tien namar nga kren ya phi pa ba to ri kan dong ya la ka tien ba yo er yong ka wan ban la nga la ban de chari nong wei ban poi tre kam bat ki khala wat la bun stem hang ta nga sa ka tien la chong pat kan nom ja la da phim ski ha jing in khong kan mau pi sa ko sa ha ju la da phi bam ka spa ki wei sha ta jing im pin yai kar do nga thrang ban long kin u pa ya ban im kan nam sa ka kerteng wan dang nga khla da sla par thei u mat ba khrau khma dun yeng